Attack! Attack! Listen to song for the broken hearted. Khublei phi baroh ki paralok kiba sngewtynnat ban sngap ïa ki video ha kane ka channel. Te paralok, hangne ngan hikai phi kumno ban leh ïa kane ka new event ka call back. Ki bun ki paralok kiba la text ïa nga lyngba ki WhatsApp, lyngba ki Facebook, lyngba ki comments hapoh ki video ba ki ong ban hikai kumno ban leh ïa kane ka call back. Kane ka call back ka mih naduh ka 27 tarik haduh 31 tarik August kan kut. Te kane ka dei ka 5 anniversary. Te kumno ban leh ïa kane, phi lah ban peit ïa kane ka video haduh ba kut. Ngan hikai phi kumno ban leh call back. Te ban leh call back phi hap ban plie ïa ka account jong phi. Te kum kane account, sa plie ka account jong phi, sa ñion hangne ka event. Nangta phi lah ban leit hangne ka call back your friend. Te hangne phi lah ban ñion kane call back. Ka ju. Te hangne sa ñion invite. Te phi lah ban share hapoh WhatsApp. Te na WhatsApp phi lah ban share uwei u paralok jong phi. Te nangta ngan share kane shapoh uwei u paralok. Te hangne phi lah ban copy tang ïa u ID. Copy beit tang ïa u ID. Nangta sa ñion hangne ka link, phi lah ban ñion han direct hangne. Te phi lah ban ñion hangne Google Chrome. Te kan ïalam phi shapoh Google. Te hangne sa ñion kane join. Te hangne phin plie ïa ka account jong phi da kawei pat ka account. Ka account kaba la cross ïa ka 10 level. Ka account kaba la dap 10 level phi lah ban invite lyngba kane ka link. Te ynda nga la ñion hangne join, kan ïalam ïa nga sha ka game Free Fire. Te hangne ngan log out ïa kane kawei account, ngan log out ïa kane ka account kaba nga share lane nga invite. Ngan plie da katu ka Facebook account kaba da kawei ka account. Peit hangne ngan ñion log out. Ngan ñion da kane kawei ka account kaba nga sign in da ka Facebook lane da ka Google account, tang ba ka dei ban cross ïa ka 10 level. Te paralok, hangne ngan ñion tap to begin. Te nga shu pyni nuksa ïa phi, hynrei nga la dep ban ïoh. Kane ka dei ka account jong nga, ka dei ka account jong nga kawei kaba nga don ar tylli ki account. Te na kata ka daw nga pyni nuksa ïa phi lyngba kane kawei ka account. Te hangne phi lah ban leit hangne ka event. Te hangne event phi lah ban leit kane call back. Te hangne call back. Te phi ïohi kane ka please enter inviter. Mo, utu ID uba nga la dep ban copy. Te hangne paralok, kaba donkam ïa phi ka long ba sngewbha ban thoh ïa u ID ha katu ka account ïa phi. Phi lah ban click ïa kane ka link. Ngan sa buh hapoh description. Click ïa kane ka link, nangta copy shuwa ïa u ID. Phi lah ban ïohi hangne da kaba phi ñion kham shlem kumne, sa ñion select all. Nangta sa ñion copy. Hadien ba phi la ñion copy, te phi lah ban leit ha kane kaba ong hangne enter inviter ID. Te sa ñion confirm. Te phi kane ka kyrteng hangne ka la mih hangne ka kyrteng jong ka account. Te sa ñion add. Te tang une paralok phi la ïoh ban claim ïa kane ka kawei. Te peit ngan claim shuwa kane, ngan ai okay. Ngan ai open shuwa, ngan plie biang ïa katu kawei ka account kaba nga la dep ban invite mynne, ka long kumno. Te ngan log out shuwa kane, ngan plie biang ïa katu ka account original, ïa katu ka account kaba long ka account kaba kham heh, kaba nga invite mynne. Te ngan leit biang hapoh Facebook, ngan plie ïa katu kawei ka account. Te paralok, hangne ngan ñion sign in to Facebook, ngan plie ïa katu account original. Te hangne ngan ñion tap to begin. Te sa leit hangne ka option event. Te hangne sa leit kane call back. Te phi la ïohi hangne nga la ïoh ban claim iwei i paralok hangne. Te kaba donkam ïa phi ba phin ïoh haduh hynñiew ngut ki paralok. Khnang ba phi lah ban claim ïa kane ka hynñiew tylli ki box hangne. Phi la ïohi kane ka hynñiew tylli ki box. Kane ka video kan ïarap phi. Te sngewbha ban thoh ïa une u ID. Ïa une u ID sa thoh ha katu ka account jong phi, phi lah ban bud nangne screen, kam ban sa buh hangne screen ïa une u ID. Phi lah ban click ïa ka link hapoh description, kynmaw ban click ïa ka link hapoh description. Phin ïoh haduh lai tylli ki box lada phi thoh ïa une u ID jong nga. Phin ïoh haduh lai tylli ki box, nangta ar tylli ki diamond voucher, bad kawei ka dei ka picture. Kane ka dei ka picture. Te kyrmen ba kane ka video kan ïarap phi ki paralok kiba kylli ïa nga barabor kumno ban leh ïa kane ka callback kaba dang shu mih thymmai mynta. Te nga kyrmen ba phin ïathoh ïa une u ID khnang phin ïoh haduh lai tylli ki box bad ar tylli ki diamond voucher. Te khublei shibun ïa ka jingkyrshan jong phi, nga ngeit nangne shakhmat phin nang ai shuh shuh jingkyrshan jong phi. Nga dang ïoh mynsiem shuh shuh ban shna ïa ki video jinghikai shaphang ka game Free Fire. Te khublei shibun, nga ngeit phi la sngewthuh lyngba kane ka jinghikai jong nga mynta ka sngi. Te ngin ïakynduh pat ïa phi ha ka next video. Khublei shibun eh.